Jingpule na kitab baar kisiem kelenong basan kadkhod iwei hadusan. Unaman urang ba berton jong usiem Syria pulalong ubriu uba ukenra jong inyo buram shibun namar dei da bau try ula penlong ya ki Syria kinyo jingjob. Ulalong uriu shlur baklan bor Henry upang nyang tholi. Kalajia bahaba ki Syria kilalet kurup kenden kilayo rong koidi kawai kasamla kina nari Israel. Bat kalalong shakri ya katanga unaman. Kalaong hala kakenran ladao kenra junga unlek pen ya lade ha unong yuthu lupa uba ha Samaria une pen koid ye klempep na kajingpang nyang tholi kumta unaman uralet yuthu ya kenra jungu kawai kasamla kaba nari Israel kalayathu yanga kumta usiem Syria ula ong ki menta ngan pa shiti sha usiem Israel kumta ula len bat ula ra bat shipho talen karupa 6,000 shekel kaksiar pat shipho riam ki jankum ktien jong utrai kasam sau pu ar kad khod iwe hadu ar bat sau pu lai kad khod lai hadu sau kumpa kaske kathrang ya ki umpo liu bashyam kumta kaminsim jonga kathrang ya me ko Blei kaminsim jonga kasliang ya Blei gajing im jonga lanu ngan wan ban ngan yu ya me ko Blei markman a to pha ya gajing shai bat gajing shisha jongme ai kini kintin yanga ai kini kin yalam yanga sha ulum bukhu jongme sha ka ying shong jongme tikumta ngan le sha kaduan Blei sha Blei ka jingkamen jonga ngan yaro yame da kadui tara a Blei jonga ka gospel katkum ulukas bukhu lenong ka pasaw kadkhot ar pusaw hadu laipo Henry kani nga ong hapi lapinbut ujisu unong yathu lupa juyo buram hasnong lajong snap ngan ong Dein baladon bun kiryu kintay Israel hakapor Elijah men ba shem hapslab jinlais nem shiteng bad ladon kanem sniu kabujur kaleng kari pen ban Elijah shem pa duha kawai naki Henry tang sha kawai kiryu kintay sha zarephat hasidon Ladon ru bun kiba sanyang lingkod ha Israel hagapor jong unong yathu lupa Elisha penban wat ya way naki shem lapen kud Henry tang ya way unong Syria baro kila don ha kasinako kila ingkong haba kila yosgo ya kani kila yeng joint kila shop ya jisu na po kasnong bad kila yalam yu shakliar ulum ha uba latay ya kasnong bankin yat yu shariat Henry Jisu ulayat na pedeng uta upat ba bad uralet la kalanti ka gospel chong utray